Kawei ka kali Maruti Alto kaba don ïa u number ML 05 W 6064 kaba la ïaid kulmar bad pynher stet kumba la ïaleh race Formula 1 kajuh, ha kaba ka la ïaid bad lymbup naphang ïa ki briew kiba ïaid lynti hapoh surok ruh bad kane ka jingïaid khlem akor bad pynher stet sha kane surok paidbah ka la buh jingma ïa ki riew paidbah bad ïa ki nongleit nongwan ruh kumjuh. La sakhi ruh ïa kane ka jingïaid kulmar kane ka kali lyngba ki kor CCTV ba kane ka kali ka la jynrat naphang ïa ki nongïaid lynti, kynthup ïa iwei i longkmie bad ha kajuh ka por ruh kane ka kali ka la rat bad pynsaw ruh ïa iwei i khynnah rit iba ïaid lynti hapoh surok iba dang 8 snem ka kyrdan haduh ba i la mynsaw jur bad la pynkit noh ïa i marmar sha hospital sha Guwahati. Kane ka jingjia ka la jia ruh hapoh ka shnong Pohkseh hangne hapoh nongbah Shillong bad la ïathuh ruh ba uba ñiah ïa kane ka kali Alto kaba pynher stet bad tynrah briew haduh ar ngut ki briew ka la jia ruh ha ka por 4 baje 45. Bad ruh la ong ba uba ñiah ïa kane ka kali u dang dei tang u khynnah uba 23 snem ka kyrdan uba la buh jingsheh bha. Na ka liang kiba ha ïing ha sem jong kine kiba shah tynrah ruh ki la kyrpad ruh ïa ki pulit ba dei ban pynduh noh shisyndon ïa ka license jong une u briew uba ñiah kali khlem akor bad pynmynsaw ïa ki nongleit nongwan ruh kumjuh.